khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kaba nyngkong ngi ai khublei i Bah Section Syiemlieh ba dei i producer jong kane ka film Jingim, iba la don ka jingsngewsih kyrpang lehse ïa ki paidbah jong ka West Khasi Hills, ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ, kaba i la wanrah ban pyni nyngkong hadien ba la pynkut ha Bijou Cinema, i la wanrah ban pyni nyngkong hangne hapoh West Khasi Hills jong ngi, hangne Nongstoiñ. Te kane ka dei ka jingïeit kyrpang ka jong i ïa ka West Khasi Hills. Bad kumjuh ruh, haba ngi wan hangne wan ban sakhi ïa kane ka ban ai mynsiem na ka liang jong i, la khot ïa ki seng balang, la khot ïa ki seng longkmie, wat ïa ki nongmihkhmat ruh ïathuh ba i la khot, hynrei ngim shym la ïohi hangne ka por. Te ngi ai khublei khamtam ïa ka jingwan jong kane ka film hangne, ka la long shisha ka jingwan ban pyni ïa ka jingsneng ïa ngi ka pateng bynriew, khamtam eh ïa ki samla jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hapoh West Khasi Hills. Ha ka jingïohi ka jong nga, nga ïohi, kaba nyngkong eh ka long ka jingitynnad, ka jingskhem, ka nongrim jong u kpa jong katu kawei ki longïing, jong ka ïing jong Damian bad ka Daisy, kaba u ym ailad ïa ka jingïathuhkhana ïa kiwei pat ki ïing ha ka ïing ka sem ka jong u. Kane ka pynpaw ïa ka jinglong shynrang, ha kajuh ka por ruh ka pynpaw ba ki dei shisha kita kiba ki don kiba kim kwah ba ka ïing ka sem ka jong ki kin ailad ïa kaba kin lormi ïa kiwei. Bad kaba itynnad ka long ba wat la ki shah kren beiñ, hynrei kaba ma i ka ïing ka sem jong ki ki ong kumno, ba ngim dei ban khmih lynti ba kiwei kin ïarap ïa ngi. Hynrei ngi dei ban khmih lynti ba ngi dei ban leh ei ei ïa kiwei. Lehse kane ka dei ka nuksa kaba bha ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ba ngi dei ka kamram jong ngi ba ngin ïarap ïa kiwei. Kane ka film kaba ngi wan peit mynta ka sngi ka ai shibun ka jingmyntoi na bynta ki khun samla ba kin ïoh ban peit kumno ba kin sngewthuh ïa kata ka burom ïa ki kmie kpa. Lada ngi ibeiñ ïa ki kmie kpa, ngim myntoi ei ei ruh em ba ngin im namar ba ngin im ha kane ka sla pyrthei ka jingsarong. Namar ba ka spah khamtam eh kan ym lah ban ai jingim ïa ngi ki briew. Lada ngim sngewthuh nyngkong duh ïa ka jingïeit jingkordor jong ki kmie ki kpa. Ngi wan mynta ban peit ïa kane ka film, ngi ïoh shibun ki jingmyntoi, ki jingsneng, ki jingkraw. Khamtam eh lada ngi ibeiñ ïa ki kmie ki kpa, kumno ngi lah ban sneng ïa la ki khun ki kti, lada ngi bud ngi lah ban pyni ïa ki ka por ka burom. Namar ba khamtam eh katkum ba nga peit ïa kane ka film kaba mynta, nga i ba ka jingsarong ka poi wanrah ïa ka jingbabe hadien bud. Te tang kata hi nga sngewnguh ruh ïa i Madu Section ba i la khot ïa nga ban wan mynta kane ka sngi ban ïoh ban peit ban sakhi da la ka jong i khmat kane ka film. Ki para khynnah samla ba kin wan peit ïa kane ka film, ba kin sakhi hi, ba kin lah ban tip ruh kumno ba ngin burom ïa ki kmie ki kpa, ngin ïeit ïa ki, ngin kynmaw ïa ki kmie ki kpa lada kim dei ba ngi ba kin phah skul, kin ai ka jingïeit ïa ngi naduh ba ngi dang rit haduh mynta. Ngam tharai ba ngin lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Te tang kata hi, sa wan peit ïa kane ka film. Wan peit ïa kane ka film Jingim. Na ka liang jong ngi ki longkmie, nga kyntu shibun eh ïa ki khun samla jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi ba kin bud kein ïa kita ki nuksa kiba bha, ym ïa ki nuksa kiba sniew. Ïa kaei kaba kane ka film ka don ïa kaban pyni ha ngi bad ïa ki nuksa ki don hangto. Haba ngi peit ïa ka jinghikai ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi, kumno ba ngin nang thaw ïa ki longïing ki longsem kiba bha, ym kiba sniew, khamtam kiba ïadei bad ka shongkha shongman, kumno ba ngi dei ban jied. Ïa kane ka film ha kane ka sngi, ngi ka long kaba ai jingmyntoi shibun, khamtam ïa ki khun ki kti jong ngi kiba long kita ki khun samla. Bad kumjuh ruh ïa ngi ki kmie ki kpa ba ngin nang ban hikai ïa la ki jong ki khun ki kti ban ïalam ïa ka lawei ka jingim ka jong ki, ban thaw ïa ka longïing ka longsem ha ki sngi ki ban sa wan. Kato ka last part kaba nga dang shong ban peit ïa ka film ryngkat bad kine ki para longkmie, nga sngew ban dap ka mynsiem bad ban jaw ki ummat ba ngi i kato ka actress kaba la shah ïalam bakla, kumban ong ba ka la ïa poi kha bad ki Delhi. Nga wan ban peit ïa kane ka film kaba la pyni mynta ka sngi, te ka long ba ngi kum ki khun samla jong ka ri Khasi jong ngi mo, ngi dei ban nang ban jied. Ngim dei pat ban jied ïa u khlad jait. Ngi lah hi ban jied ïa u para Khasi la jong, wat u long kumno kumno ruh ngi dei ban peit hi ïa u para Khasi la jong. Namar kane ka film ka pyni ba ngi ki khun samla ngi dei ban nang ban burom ïa ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen, ngi dei ban sumar ban sukher ïa ki kumba ma ki ruh ki la ai ka jingïeit ïa ngi naduh ba ngi dang rit. Ki la pynlut ka spah ka phew na ka bynta jong ngi ki khun ban kyrshan ban pynang pynstad ïa ngi ki khun. Kaba shi katta eh ba ngi kum ki khun samla ngi dei ban tip ïa ka akor ka burom ka riti ka dustur ka jong ngi.